Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka senjuk rang bashnong raj mathan lingba ka memorandum kalapha sha umintri katanat health and family welfare uba wailat miki shila bandawa na ka sarkar Meghalaya bakan shimkhya ban kintiu kardanno ya ka umshaken health and wellness center sha ka public health center ha ka memorandum lakdo baka umshaken health and wellness center kalong kajaka ai jing sumar ka bakong san bha na kabenta ki patba nong shongshnong ki bahap hapo karaj mathan ka senjuk kalapan pau bakatei ka sub center kadei ka bakong san ha ka ba an ai jing sumar ha ka than namar ka jing ki state ka jing bun ki nong shongshnong ha kini ki snem kabaladon kambha ban kintiu kardanno ya katei ka sub center Habakren kinong thok khubor ulingdo akaraj mathan uba ar mangu ulapan pau giba yakate ka sub center lasdang nadu usnem 6000 khandai spa prapuar hinrei ka basngausi kalong bahadu minta kanne sa haju ula karpat yaki bor badekmi bakin snap yakajing dawa ban kintiu kardanno yakate ka sub center ha ka memorandum lakno baha usnem 8000 khatsau u executive engineer jong katanat health and family welfare ulalit banjurep bat penbet yaki kot kisla Henry hadu menta ompat don kanu jing penbet ne jing pen urlong ha ka baide ban kintiu kardan yakate ka sub center Snowhi nagaliang jong nong yalam jong ka senjuk jong kirang bach nong raj mathan jongi bat kum juru nagaliang jong i lingdok raj ilapan so pensap ha ngilang baro ya ka jing don kam kerki palat bat ka badon kam hadu kata ban kentiu kerdano ya kaneka sub center jongi ka umshaken sub center syaka PHC nakadau kumba pilios ngeu na lingdok raj baya kate ka sub center ngila yo nadu kisnam prapo bat hadu menta kade ka jingkala ka babun ka baki nong shong shnong ru kila roy bat ki jing don kam kat kum kane ka juk ka bamenta kena kane ka daw ka jing kerpat ka jongi ya ka sarkar leng ba I health minister aga jing sishangi la yo ka appointment ta ka sngi banwan ya kan do bat I reina ka daw jong ka ki daw ki bamla ban kiar ya klem la shu ban don imla banwan sha office menta ka sngi la pentip yangi endai ka memorandum yen sa submit bat nga kermen ba kin sale ya ka ba don kam tetang da kini ki ngilaya wan na du menshwa ngilaya ki bat ngilaya persyang hi ngidon shibun ki jing budin dan akan ka daw kadai ru ha ka ju ka por kum ka jing budin ban pen kan mau ban pen urlong no ikan ka jing kerpat ka jongi na ka por sha ka por lihat habide bakane nakaliang jongi ka sunjok jong kiram basnong kamdei ka jing yajla jong umle nakaliang jongi ngila ya trelang bat umle ru lai trelang rengkat bat ka sunjok jong kiram basnong kila don ki file ki bangila dep somet ha umle ru bat ngila hakipor ka ba nakaliang jong ikong madam emperin danglong I health minister aga tu kopor ki dangdon ki file ki bangila dep submit bat ki don ro ki office copy ki bangi don hadu menta te kajing thumui jongi menta kasni banwan bud hangne galong bania kendu ya health minister I wailat miki shela kade hi ban budden halor kineki file ki ba ngila debbo yade ba kata nakaliang jong ka senjuk jong kirang ba snong ngi laya kendu ya MDC te kadai ka jing yalam lengti jong I MDC jongi menta kasni banwan mi hangne hai hel banwan mi ban ya kendu hai health minister hadin bangi labu ya kami memorandum ngi scam ba I health minister insale ya ka badon kam lada ka don kalat kalenti sunjuk ke rong ba snong jong karaj mathan harangkat ka jing don lang jong longdo jong karaj mathan lembat ke longsan mansan jong karaj mathan Idon rangkat hangne bat I local MDC jongi ikong rona khamdej iba yasan ranlang yangi hakane kapor ka jingthmu ka jongi hakane kasngi kalong banwan ya kandu ya u wailat miki belong minister jongka health nrei nakadau jongka jingbomla kerkiar nakaliang ka jongu hakane kasngi ikhamla bania kandu yu te nakaliang jongi pat kum kasenjuk jong kirang ba snong harangkat kajinya trelang bat u lengdo raj jong garaj mathan bat kilongsan mansan jong garaj mathan harangkat kajinya don lang jong MDC ngilabu ya kane ka file ka banakaliang jongi ngi ibu ya kane ka file hak biadai bat ka jing dawa jongi nak banta ban penyo ya ka PHC hangtei ha
Raj Mathan ka bahap ha umsyaken te nakaliang jungi nakapor syakapor ngilaya buddin habyade bat kane kakam te kajing thumu hi jungi hakane kasi kalong bet hi nakbanta banwan bu ya kane ka file banwan ikandu yau minister jong ka health te kumbang laong mene ba nakaliang jong u nakidau ki bom la kiar ni klem la ban ya kandu mentakasngi te ni kermen ba nakaliang jong u minister harangkat i MDC yang pensngeu ya kaneka khubor ka ba nakaliang jong ngila wan hakaneka por te ngisanya hi MDC ban ngai scam ba nakaliang jong minister un shimkhya ya kaneka kam bat karpat ru ya ka sarkar hi ya CM badan burom jongi nang tau deputy CM ba in shimkhya ya kaneka kam ka balasa teng ka banakaliang jong ka than bat kadong jongi hangte haraj mathan ka bangi da angnut banyo no namar ka jingjingai jong ka lenti ka singkin ka banpoi sya ka PHC ka bangi don menta kata kadai ka umden PHC te kidon shibun kishnong kiba hap hapo jong kaneka raj mathan te ngidon kumba khatlai teli kishnong hapo jong ka raj mathan hakaba ka jingbun brew lani ka population hangte hakaraj mathan kalakot sya omduna ya ka khatsan spa kata kadai ka khatsan hajar omduna ya khatsan hajar kata kadai ka jingbun brew haka te ka raj mathan ka bangidon te deina kata nakadau jong ka jingi kendu jinge jong ki pajba nong song shnong khamtam ya ki longkmi ki barben deina kata kadau nakaliang jungi ka sunjuk jong ki rongba shnong bat nakaliang jong ka raj ka office jong lungdo raj ni da karpat jur ya ka sarkar ban penyo yang ni ya ka PHC hangtei ha umsyaken e khuble shibun Raj Mathan ni don lang hangne bat ye senjuk jong ka rengba snong naga Raj Mathan ni wan hangne da kaju kasur kaju kajimut da kajing songkhya ka jongi kum ki longsan mansan ba don lang hangne ka jingwan jongi hangne kalong naga benta ka sub sentar ka badon ha ka snong umsyaken ka bade hapo jong ka Raj Mathan kadai ka sub sentar la ngileyo ya ka naduk kisnem sejar kena prapusau kisnem prapusau te naduk kata kepor haduk mentah kane ka sub sentar ka sahi kum ka sub sentar te nakaliang jongi kum ki longsan mansan ki babat ya ka kendeu kesyap ngila penbiang nadong hadong hagi dei bat ki jindun kam ki dulir bat ki jindun kam haka jaka puta kane kam don su kono ka jikson nakaliang jong kate ka jaka nakaliang jong ka raj hi ngi ai so bahaya kane ka jaka bahkan long ka sebentar bat hagaju ke poru ngila penmang ru ke jaka ka ba kamhe nak benta ka PHC bagata kan long no ya kaneru kala deh ka jaka baka raj ka ai so bah bangin bu ya ka PHC te kumba la mai thang lang ba jong usaman jong ka senjuk roba snong kate ka jaka ka jong ye sport Raj Mathan kade ka jaka ka ba hat du tam jong ka state Meghalaya ka jongi ka ba senda asam te ka jing don kam nak benta jong ki pajba ki ba don hangte kalong om nak benta ka ba ngingi sipwa tang benta nyo nrik ka ba khya ya kade ka nyo mat ka jongi ya ki jing e ki babun haj dei ka pang ki stom khamtam nak benta ki long kemi ki ba armen te nakaliang jongi kum ki no sensar ki nong pek nong kemi apo jong Raj Mathan ngi kwa bat ngi da apel sak sarkar ba kan pek lene kan aino nak benta ka jing kwa lene nak benta ka jing yarap nak benta ka jing e ki bangi kendu apo jong ka Raj Mathan ka jongi kenang ba ngiru kan long ka kawe na kilat nak benta bat pen imig mensim bat kawe ru kalat nak benta ba kan nom ta nak benta kalut kasep nane ka jinduk nong ki bebun ki benta hagi ni dei bat upai ba bubun balang ubadan po jong Raj Mathan ke jongi te hagne kasi namar ba imla su ban ye kendu ya u health minister ki
Selak badai u Elmista ngimlai kendu agne kesni tenemar kata yakini ki file ki jingi ngi senya hai MDC jingi be in penpoi kenang bagane ki jingut jingnam jingi bakin poi sei bat baga sarkar bakan sneu kan snap yakini ka jingkerpat ke jingi tetang gini ki